U Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka jylla u Bah Metbah Lyngdoh u la ong ba ka jingpynlip bording bun kynta ka la ktah ïa ka jylla bad ïa ki nongshong shnong. Halor ka jingpynlip bording kynsan kynsan, u Bah Metbah Lyngdoh u la ong ba ka la ktah ïa ki nongshong shnong bad khamtam ïa ki samla kiba pynkhreh ïa ka exam ka jong ki. U la ong ruh ba un sa shim khia ïa kane bad un ïakren bad u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma ban ym pynlip shuh ïa ka bording. Kaba dei ba kane ka load shedding, ka jingpynlip light kane kaba ka khat naduh mynmiet, mynstep bad kumto ha man man ki area nga shu i ba ka notice ka don ba kan don biang ka jingpynlip light bun kynta. Te nga tharai kane kan da don ka jingktah kaba khraw ha na ka bynta ka state kum ki nongshong shnong. Te ha u bnai ba la dep lada phi kynmaw ka don katu ka load shedding, jingpynlip light kaba katto katne sngi. Te la pyrshang ban ïakren bad u Chief Minister, te u la ong ban un peit ha ka lor jong kane ka kam. Te nga la ïoh ïa ka khubor na kane jong u ba kan ym don problem shuh ei ei ha kaba dei bad kane ka load shedding, namar ym don shuh kata ka jingsah ha kaba dei bad ka pisa ka ram kaba dei ban siew sha ki company kiba supply ïa ka power sha ka state ka jong ngi. Te nga sngewlyngngoh ba mynnin biang la sdang biang ka load shedding lane kata ka jingpynlip light. Bad kane ka dei ka por kaba ki khynnah ba bun ki dang khreh kot bad baroh ngi donkam ïa ka light, mo. Ïa ong ki internet kane katai baroh khoit ki ngi donkam ïa kane ka light. Te nga sngew ba kane ka dei ka por ba ngi hap hi ban consider na ka liang ka state government ba kan leh ïa kaba donkam kane. Te nga la pyrshang ban kren ïa u Chief Minister tangba u dang don ha ki meeting naduh mynne mynstep. Te ngam pat ïoh lad, u la ong ba un sa phone ïa nga da la dep ka meeting. Te nga ngeit skhem un hap ban shim khia biang halor ba kane ba kam dei ban don ka load shedding haduh kane ne. Lait noh lada don shisha kata ka jingeh kaba long serious kaba hap ban pynlip kata ka ïa la ka jong. Te na ka liang jong nga katba nga i ym don problem ei ruh em ban ong ban hap ban load shedding ïa mynta. Namar ka jingmynjur ka long bym dei ban don load shedding ei ruh em ïa mynta. Kata ka long kawei. Na ka por sha ka por ngi don, tang ba kam dei ban don haduh kane kane. Ka poi haduh 6 kynta, 7 kynta shi sngi. Te nga tharai kane ka la ktah shibun shibun. Te ngan kren khia bha kane ïa u Chief Minister ban leh ïa kaba donkam na ka bynta ka bit ka biang jong ki khynnah baroh bad ki nongshong shnong ruh kumjuh.